Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilom ki khubor bam dagasngi. Uba Commander Shangpliang ubade President jungka sengki nongrep balatip kum ka Health Farmer Union HFU menta kasngi ka shitering ulayo ban rakhi kasngi kerpang jungki nong belasngi National Labour Day. Da ka ba odru ya ukik haringkat berki nong belasngi hasnong shat on Southwest Khasi Hills District. Kani ka jung rakhi kasngi kerpang jungki nong belasngi kadai kasin ka beningkong hapo ka district ha ka babun na kinong belasngi kimsham latip wat ya kani kasngi kabadai kasngi kerpang na kabenta kinong belasngi ong uba Shangpliang. Mi để muốn ai mà ai nói là cái này cái gì đấy vậy chip cái này sao bao này anh ông ngọc rồi để số bên ai khúc lấy ya và areas và là bên baik ini program ibarat iba nakliang jongi kum kisamla jong ne kadong kathany ni kwa bani ron banta te nakliang jonga nakreteng jonga dei ba Commander Shangpliang na dei president jong ne ka seng kinong rap ka Hill Farmer Union te kinong rap ro ha keju kapor kilong hi kum kita ki baterai ya kakam kabang pat piang yang kita ki one organized sector te hawaj menta kasngi pada kadai kasngi jong ki nongla sewat la padeng jong piro fila banom tip yang kasngi menta kasngi ka shitarik ubnai me kadai kasngi jong ki nongla ki ong ka Labor Day ang mi hapo ri India pat kadai ro keju kapor ka International Labor Day hakari India kidon katok ka netali ki state ki balarake ya kane kasngi jong ki nongla kidon ki state hapo ka jela hapo ka ri India ki ba ai shutiru kum kane kasngi namar kadai kasngi ban burom ya kinong bala kadai kasngi ya kaba ngin itu kerpang ya kinong bala te hoaj hakane ka jela ka jongi kampat don kata ka jing itu kerpang kampat don kata ka ban declare nak leng jong ka state government ban ong ba kane kasngi kadai kasngi jong kinong bala te nak leng jonga hi kumwe na kinong yalam jing kinong rap hakaju kapor ngasung thu ki babun ki long ying jongi ki babun ki kinong bala kawai ban sung thu tang ya ka ain la jong shwa ba ki di ban tip ki ai ka ain ban yada na ban ta jong pi kum kinong bala namar teng pinong belang ngim tip ngim don kalat lenti ban lek keren syai ban lek ut ban lek nam lada ki don kino ki jing sya ban ben kum kinong bala te nang ni syakmat ngakwa ba kinong bala jong ka jela me khlia bro hi kawai bikin long teli kawai bikin wanra el ka jong ka kenhun kenang ba phinla ban yasa ya lagi jong ki hok ki ba phi kum kinong bala phidi ban yo hakabedi ba kini ki construction kadon kata ka Meghalaya Welfare Board nam ta kini ki construction te kum ye kanero kum kinong bala phidi ban tip phidi ban don ya kinong yalam ki ban betin lenti ya phi kum no ba phin yo ban register bat kham tam e kala dei kapor ya ka sorkar Meghalaya bahkan wanra ya ka skim ka bakerpang lane kata ka jingerap ka bakerpang nam ta kinong bala kamla ban long ba unong bala unsyu belasa undon hi kapor ban pang wasitom kendon kapor hakaba ya tengku kam kentu jam te kumta ka di bandon ka skim ka bakerpang ka jingerap ka bakerpang nam ta kinong bala namar kumbang laong lada ka jela Meghalaya ka haban kiu syakmat lada ka ri India ka haban kiu syakmat kadon kam ya kinong bala kadon kam ya kinong trei iban trei ya ka kam ka jam bat klem kinong trei kano ka kam kanom la ban long nang ne syakmat ai bai kani kasngi ka bakerpang ka jongpi inyo wat lada phim sim yo shuti man ta kasngi andai to compare le se nang ne syakmat ka government ka di ban ai ki jing itu ka bakerpang ya kinong bala bat ngi scam ba phipin don ya la kata ka kenhun ka ban long ka nong yada na kamta jong pi kum kinong bala bani kran bik thik tak ba phin tip ya ka ain la jong shwaro ka labiang bat ka baar ka government ka di banwara kumbang ong ya kita ki welfare scheme ki badai na mata jong kinong bala tengidon man kan mau burom di ban le burom ya kinong bala ani tu ipi hakani ka jela hakani ka ri India klem kinong bala ka jela ka nom la ban kiu hakari India baro away klem kinong bala kari ka nom la ban kiu par ka prathai baro ka away klem kinong bala onom la ban kiu mudur lada hakani ka ri par hakani ka prathai don tang kiba syutrai hakikam office lane don tang kiba trai da ukulom kumno ngin yu i yakini ki infrastructure
yang kata jingroi jingpar yang kata building lada pipet haka jela lana pipet haki wei ki benda POE ki ying ki building ki bahe POE ki surok POE ki lenti rel POE ki lenti chat POE ki lenti aeroplane bat kumta ter ya kini ki infrastructure ya kini ki jingtai ki ba koridor ya kini ki jingtai ki ba paunam hapo ka perthai hakari dei lomba kakti jong kinong bala tengas ngo ba haka bakum kini kasngi dei ban kemau bro mi kinong bala bat haka bakum kini kasngi kadi ban don ro gajing sedang naga benta ban itu ki kinong bala aku apa pin sutu bagi ki kinong bala ba mapiru pidon la ka jong ka ai denrei ki babun na pedeng jong pi ki kinong bala pimtip ya ka ai la jong ka ai ka ban yada na menta jong pi ka ai haka ba pinyo ya kita jingyarap haba pipang pisitom ka ai haka ba pinumla bantrei palat ya ka kenta ka badai bantrei ka ai ka ba pihaban yo e ka bai bala ka badai ban biang bakanum don ga jingsha lebeng ka ai haka ba pinum sya ban beng lada lese dio don kinong ai bala ki bom ai wat ka bai trei ki bai bala ka ai haka ba ngingin yo ya kata ka benefit kum ka pension pat kum ta ter ki don ka sarkar India kala wanra ro ikikat to kan teli ki benefit na manta jong pi hakaba kum kinong bala pila ban register hakaba pila ban yo ya ki jingyarap khamtam hakabe de bat lada pi ur pi mensau hakikam ki ba pi pitrei bat khamtam lada unong penyo ya ka unong kamai no gaji ya ka ying kesem lese uplay ula shimno dan uklatno kadi ban don kata ka jingyarap